Temata ka sngi yo ikani ka wei ka film ka bakarteng paven ka bala mi house nam arhajar arpandrio bat kani ka film nga ong ipi ka lang pas ngotonat haga bangin ya pet ya ka story jong kita ki laingot si parlok haga jing sya ki de ki bri ki bampat itu mano ki de ki bawan na ki than nang kendang tang ba onda la poi hasor pat ki lai itu tang ba kini ki bri ru ki long ki bri ki bas ngolong marwai ba ki de ki bri ki bale ran bet bat kamju ki de ki bri ki bawan na klong yeng ka baduk ken te kumno kata kajing long duk kata kajing sengau long berway ke penlong yaki pat bakin long perlok tang maki to ini pet kin ke bakan ke film kala pan ai ngi rene kumno ka ai jing snang ro kajing im bangin la pan im to ini pet khman te ka film kala sedang ra bang ye bakan ke priu ke badai kanong di dukan te le ye ru tau gai bo shri ban bam kata ka dukan jangka te harian ru tang kono gene por le ba kila ya sho jing ye we te hadu ba kila ya po ye song baru kila ya khun te anda ba kile yo khun tiu new briu pat namar ba udai baru spa te ulapet ki khmat sini staigen te ula yo briu sa shawei te anda ba yo briu shawei ula i na ya kata ko kerim jung bat yo to khun jung bala kham he i te anda ba ula i ya kata ka yeng gesem to billionaire ma ba de briu spa te kata ka kemi jong kata ka yeng ge shimna la ka jong jing im baru uni u khna ni ma ba de sendan ro aktor ka ni ka film te u yo i kenya ba ka kemi jung kala komta te komta los ngosi ken te anda ba ula he ula leit no shaki than sor ken long shaki nong ba ban lewat kam ba jam ken I kum bang ong mene ba nanong kendong upoi no sha sor ken te anda ba la poi sha sor ru ngau long marwei ba saka sabadei ru ule briu ba khamle ran ma namar ba bunsin ki briu ki ba sa khon swet ba sa marwei kim julat ba ban kren ki we namar ba karan bet kim sim jing mong ane kata sim jing thang aga jing im jing ki karan bet kata jing penram ken tagrau kim yas ngotonat than ban ya perlok bano kin tagrau anda ba ulale jing trei ru ulong bet marwei kin ti hangne ru anda ba ulai kendu ba uni we briu hangne jing trei ukren uni briu tang ba ule bam patiau kin namar ba ngau bang kin te ndrei hakata ka jing duk jing kerdu pan haban lek wat kambat jam te haban lek is sorma bandan hakata ka jaka badan bang briu tang ba kamen sim jing u kam jusub tang ba de namar ba udon kam ya kabam uhab iru ban mat ikini jing ya tiu new aktor hangne ubakerteng uli kyong rob bat une pat uwe ubriu bakren udeyu Johan gen tiu Johan no iphi ba udei ubriu balak trei permanen ken hapo jong kene company ke bakerteng ka Utopia bat uli pat udei ba shuwan tang ban yo ya ka kam part time gen dei ubriu ba trei ka permanen gen den rei une pat Johan udei ubriu ba paria uba long frang ma uba usngau it ma ya kita ki briu ki brang shuwan tamai te kumta hadien ru lei ba Johan ulai alam yauli bakin ya lej bam le di lang hapo jong kata kamas jongki te hangta anda haba uli ula poi te kita ki the samla ki la yap mat yu namar bu khamlong bhabriu ba sakweru khamlong le rain ma wonsin ba ki briu ba kham le rain ba ilong innocent ilui ki kham itnat yo tau briu le ne kata ka briu ken te hangta ru Johan ong ba dala de trei mantaka janmin ma in yelet no shabar ken ban yelet di ban yelet bam baru kiawer lang ya uli ken ban yelet lang sta re uli ang ba ngam tre ban le kita ki namar ngam jumlin baru ngam kwa ru ban le namar ba ngam sngawi hap ken ti anda habala dap nangta te uli pan ulalet ban shongkai maroi roi kata ka jaka subway ken haba ka jaka ka baki yai ki rel ne train ma te ang tau shong maroi roi ten rei kata ka por pali I ba Johan ulalet wat yu bat ulak keli balai ba ulong kumnikin ten rei uli ang ba ngas ngotonat ban dan marwei man syong marwei ban light na kita ki huri hura ban light na kita ki ripat ba ki basu keren siki iki bang ngas ngotonat ken ngas ngotonat marwei namar bang ayo jing sub ken te hangne Johan ulang sim ya kena skateboard ban lek kai ken rei tre ten rei hadin open bor Johan yu namar ba une Johan am isen ken ya li ba ulang marwei takara open bor ban lek kai lang bat ban ya mojalang ma te apa khadu aga jing penbor jong Johan te uliru latre baru la lek kai kata skateboard baru la penyak ya ka te kat ba udang penyak ya ka nang poi kita ki jaka kendong te anda habal apoi kata ko ke jaka uyo I ya kata ko ke briu ken nang kong ula kham kendit umut ba kadai ka rengai ma la bandai ka ksut tembau dapat ba I kum ba kadai briu te ula kawe kti ya ka ru tang ba kale bet kum gabam itu yu ka kalong setrup te tak briu ru te anda ba ula phai sa jaka ba Johan udon te hangne li ula kli ka briu yu ma to ka badan sha te shi kandang ba ka ba ilong kum ka dur ksut ta banga keren ru kam keren ka kawe kti ru kam respon ne kam aju bab balai kalong to
Te hang ni Yohan uang ba tip katu ga breu da keren ru kam ju keren hire hadu baki breu ki khat snan jaka ka dinosaur. Te hang ni uli ula kali u balai la khat dinosaur jaka ga bapli. Te Yohan ru uang ba tip namar ba lada keren jaka ru kam keren lada don breu ha baka yat ka yang ru am ka turbet ta daw long ba ki breu ki shubu kerteng jaka. Te henrei ka kerteng ba sha jangka pat ka dei ga mi jong gen. Te hang ni uli ru la prakhat ken ma wisen ya kata ka jinglong ba marwei jangka namar yala de ru ngon pi kum ba ong ba sngo thu te ba kata ka jinglong marwei ka long kum no. Te kumbala syai anda ba ki lelek bam ha po jang kata ka mes te hang ni uli ula pet bha ya kata ka mi jong gen ba pli ba ka shong marwei amdon ba ya bam ya di lang bat ka te sngo snei ken. Te anda ba ula pet shan hang ta ya ka te udon to wei ba ong u ba bale me pet shan to briu mi ibang thap bha ne ya ka namar ba ka dei ka marat. Te hang ni li ula syur khikin perkhat apa mesim ong ba balai ba ki briu hadu kene te ki dan kum kata kam mesim go balong negatif kum ong ki parang ga ba syur perkhat sniu ba ke la ne ki briu gen aja ka ben isen ki wei ki balong kum te ma ki baduk barang le balong ratai balong rathai ma te ula perkhat in balai ba ki briu ki long kum ne tang ba syur khi la gar khi bet ken mla balai ye. Te anda ba la met pad anda ba kilawai trade te to slap rula jur te hang ne li ula kup ber ksatri bat hang ne pat loi i ba kamijong kala shumare krim shatri harangkat ba to slap te kada kup da kata ka pala jong ka ken ula perkhat iban lai ai shatri ya ka tang ba sngo artatin namar ba bampat ya kren mano nadale kum talong ba ka sngo baru ka sngo le ranye sabadai ma yala deru ulang ba satrup ken te sipang ru lai i ba Yohan ula poi bar ula khat yu bakin yala di syah kata ka wi dukan ba usai smart ba bandai anda ba kilaya di syah ni kilaya bam di lang mo te hang ni Yohan ula ong hauli ken ong ba imat ba nambut din yang to ko brio ma namar ba i ba man ka por me shu swat bet na ni nang tai ta daw ngadon jingbot ne am ya ka ten rei hang ni uli ong ba ngamdon jingbot ni ren rei nga sudon tang ta ka men sim ka ba ngas ngausen na man ta jong ka to ko brio ken mar balai ba kam don parlok don ba snosmat ban ya shangkai bat kala ne ki briu ki yaktiar ken balai ba kilang tama tang namar ba ka khamlang sniudur kham ilang jabo ki briu ki yaktiar te takadaw ken dong ba nga kwa ban shulang parlok khanang bakan sngaw snan gen yala de ma ban light na ta jing sngaw long marwei ken pen kat kan ka prathei ki briu ki bun tang ba dang don ki briu ki dak sngaw long marwei ka jing sha kam dei ban long kum ta takadaw ngaru nga kwa ban long parlok bat katang bakan sngaw snan gen ha ba ka tre ka ne ka jakat tre ru ka long ba kan yo men sim ma te hang ne Yohan syur khi ging ong tongin nyepet la kala pan long munta te kumpala sya dang step i ba kami jong bar uli ki la ya poi lang ban ya kiu lang haju ka lift ba ki la ya ra kita kitiar kan ban let deliver te hang ne kami jong kala thu ba ubud den ya ka ba ukwa ban yarap te maka pat ka syong bet ma ka de sen ban kong ba maka hi kren ka ong ba kam kwa ya ka jing yarap jong phi ba te mu uru ong ba ada pikwa rungan namla hira namar bangala khia long bau kham kren komik hi mudu malama te gumba shiteng singi ei par anda bala kham sting kam tele i ba kami jong kala let banjeng habar jong kata gawe kamra ba hapo jong kata kamra ba kidang yetem ye putken baru ka ngap hai kata ka surjing tem ba ngotanat baru ka dapen khi yagi simpri akti jong ka te hang ne lima anda bau le i ka te ulalait lang hajan baru lapen khi yagi tagi simpri akti jong baru ngotanat yagi tagi jing tem yagi tagi jing put te anda ba kami jong kala i te kala kendet ken te hang ne kila ya keren ken te anda ba kila keren te mu uru ong bang ngotanat bahaya kum kene ka jatam ken ane kum kini ki jing tem ma ke balong jaja ke balong pengat kum ta ken te anda ba la mi nang tapat te ka mi jong kala ong ba pidai ubru ba ma ba pidang shwan thamai han ne ma pimpat itu bahaya ngatang ba pila keren nga ndreki bru ki bala tre ne lagi senam ru kanang mi isngi kinang kier nang tip na kai kadawan reme pipat ma piwan keren hi pi yu hi long ngotanat kenya kata pidon ge mesim ge ba ke ba khoj ma te mu uru la syurki ken re henta sipang le iba kani ge ge bru ge ba kerteng sara namar ba ka bisni ma ya ka mi jong te ke shwan penthut kenya kata ka jing ya jongki ken bat kita ru ki bawan hadin ru kita ru ki la keren ben keren kho ya ka mi jong hadu ba ka ba pli ka haban phet nang ta namar ba kasngau le ran haru kata-kata ken bagi beri penrem bet ya ka te gumba steng singi ei pat anda haba kila ya shong bam shong di hang ta te hang ni uli ya i ba mi jong ga shong marwei kin te da kata jing sngau sen ei ba ka long marwei te ula le shong rengkat bat ka te anda haba ula shong rengkat bat ka pat penban kita ki beri ya i kir khi ben ila kren pasio sin stai
te baru kila ben lakho kan kila ong ba kumno kat kata ka jing bhabriu jung kata ka renjeng renjo jung le shang bat kata ka dinosaur kata ka marat kumi kumtai te maka pat anda haba ka mi jong le sngaw kata ka sngaw rem sngaw le raj ma ka bapli te kum ta ka phet na te hangne uli ulas perkhat ru ulong ba balai baki briu kilang haru kane kane te baki la khampalat bana kita kimrat kimrengkin bagi su perkhat sniu bet man ta jung kiwe tak namar bagi tagi briu kilong rathai kilong duk long de ban isi na kamlong de gumta te kumta ulas ngawdam hiru amen sim jungu te kumbala janmet balai ba uli lale di shahi marba bai hapo jong kata dukan baru la sang perkhat khuslai namar ba usngaw snei bar kumjuru isin hi kata jing shaban ben jong gamin jong dan repen ban si phang le ba uyohan ulawan yalam ya kami jong hang ta hadukan bauli udan te anda ba lawan yalam ya ka kajing temu jong ugalang ba ban penia kendu igini gibriu namar ba iya hap ya kata kajing long jengki baro arngot kilong marwai ki balong satlub ki bala ranbet ki bom dakren briu bha tu perkhat ba lada kini arngot ki ya poi kata kajing yalong perlok kila ban ya dai bha ken kerkum ta kajing long jengki te hnrei hangne uli ula ongken hau yohan balai ulawan yalam ya ka hangne dan rei yohan ong ba si akren kin namar ba iya hab ba phin yalong parlok te hang tar ka mijong dalapoi hang ta kelas ngawla ran ben phaidin te kelas susong la song bet hang ta baru gila ya keren kin ya hang ne ka mijong gala keli belai mo pia phawan yang hang ne belai yu kin ya hang ne yohan la hikai kin ya mo ya li kin kumdo bon keren ni kan thai namar ba empat juga keren mana-mana mo ban ong ban keren romantik la ban keren ban island le ban exile le ban keren da kajing yekin ten rei hang ta pot liu la keren kum gata kajing hikai jong yohan narut te hang ne liu ong ba ang su khot phi ban ya di sha ban ya bam jalang kin namar ba balai ba hang te po kantin jong po mer jong bun ki breu da phi bam ru phim yo bawan bam bandi kidar khi phi takadau phim biang ka bam yo phi akata ya ko ya khi jong phi rei hang ne pat ndan breu ki ban pandram ya phi bam da kajing lai loit kin te makar bolas ngau keman te kar keliru ba balai pia le baru kene na mantajonga te makir ki ong ba kajing long prabriu te nginyele kumno hi hap iban yarap iwe ma pasaka weru ngi hap bandan hi kajing ie prabriu le ban skang na manta problem le kajing ie kiwe te hang ne la kham long flow ken uni lir mo ban keren kin la kham long shidur te anda haba ula keren da kata kajing ie da kata kajing suk da kata kajing aimen sim ya kami jong te makar suki ka kham long like ken ban keren pada hang neru ula keli ka kumno pisngau ma baki briu ki bengi kho pisngau lang lai luit ne am haba phidon ha kajing treru tane la ban ong ba phitre ju bor ma tang ban yo ya bam te maka ka ong ba oi astu ko lang ba la dang atre haba don kita gi briu ki ba exploit ne ki ba le ben le kho ki ba kren ben ki bam pediang ma tot kum ta kajing long ngas ngau kum bang sya set kot ben ta kajing im tang bangan le kum do namar bang ha ban besai ki ba hi ngasem ki don ki ba pang hi ngasem tengah ha ban sya ba ji ki jing ya tang bangan ngai ba nasolong kum kata ka kulai ma mentang along kum kata ka kulai ka basya set sem gen andre anda habang la lai yang ka sem ngangai yang salai loit gen ban ngangai tu ba kan long be kum ta te hang ne ru uli uang ba ta ka banta jang ta jing lai lo jung phi ngar ngan yai duai yo bulei khanang ba un ai kata ka bor ne kata ka lat lenti khanang ba phin lai ne kita ken te anda ba lo om kum ne te hang ne ken yohan ulas kau yo men sim ken mar balai ba une ma uli ula khamnang ban keren ban ai men sim gen iya kami jong ben te anda ba kila da ban yadi abam nang ta te ude uli hi balit bu ya kami jong baru imat ba uyohan wailat hi yauli bom lej bu hi mo kin ya kami jong khanang bakin yo ban ya keren ban yathu khana ya ke ga bagi ngau ben te haswa bakin ya khalak no ang ni helen tiru kadang kata kajing ya pet markhmat namar ba balai ba kadang kata kajing ngau benot te ban ya khalak tang ba kim lap ni e namar ba kadai kapor namar pas kweru kala men ken te kumba men step pan lai iba kami jong kala kham le bhabriu ken kala kham phong le tegi janji ba khoj bai tanat kala kham ta make up ru ndiat ban long khoj ma ban kham bhabriu ndiat parana ba kala kiu hang ni ha train ru kala kamen ken kala surki ke surum mon roi bad hang nir le i ba ma kala kham yo ya kata kajing lai lu ya kajing im jengka namar ba ma tang wei briu le ta ko wei ga briu ko bawan ha kajing im jong briu tada ki la man snuthu ya problem ne kajing e jong no baki ai mesim tigi briu kiyo ya kata kajing tengan mesim la ne kajing lai lui tagarau lai iba ka mejong hang ne ka kaman gen haba uli uwan ban selok ane ban yarap ya ka ne ban danang rangkat bat ka gen te kata hi ga singi anda haba kile ya wai tre
Ti anda haba ka mejang galami na kata jaka tre te le I ba to slap ru la bam gen la jor bha ken ti anda haba uli le I ti ulai ai ken haka kata ka shatri ti anda haba ula le ai la pun kup te maka ka ongkam tre ma namar ba kam dan kami ke jing rap jungu te mo upar wang ba pet la da pi sha slap kum ne te phila ban yo pang le ne phila ban kem jing stam gen yo pi pet tre te anda haba ula ongkom ta te kala kali ken hu ma balai bau kwa bet menyerap ika te mo upat ula ong ba balai ma ngam la menyerap ne ngam kwa menyerap namar ba ide teng gibril te ba kibai ki dan kam jing rap tengi hap i menyerap kat ka bangi la kat ka bangi dan gen ti anda ba ula ong ta te kala dan hi kata ka jing sngaw kam ro mala bat hang ne ru la kali ka balai ma kam cukup syatri te maka pat ka ong ba kala thet ka no teli ki syatri gen tang ba kita ginong tre hang te am ki syukni ben kishuya shimbet klam depan klam daong takadau ba thaj in ban thit setri sulut kai pisah namar ba sngaw kumbang am dei try manga kin ki dei try kita gibril dang thit ki shim kulmar kum to kia kini bet in takadau nga thaj in te anda ba yo sngaw kum ne te ulas sngaw si kin te andre anda ba to slap ula rang te ula le yalam ya ka shakata ka jakka ba kia thit ane kia di kasat kin banya ngam jingrai kabade ka kerio kema te hangta kata ka jingruai ka bagi ngap ru ka long ba ka dei ka jingruai ka ba ka mejong ka sngotanat hi ba mu uru ailat ken jaka ba kan tem kata ka jingruai ba ka sngotanat te kwa ban yo skau lang gen kumno kita ki jai stor ki ba maka ka sngotanat te na ba ula ngap ka long kata ka ba sngotanat hadu kata ken kata ka jingruai lan kata ka kasan ka ba ka jet te anda ba kilami nang ta te hang ni uli ula ai kai kan ka bandage ba kan ta kata ka kti jong ka bala mong ti hang ni suki pasuki kene ka mejong ka I ken ya kata ka jing bah jong uli baru kalanang syo jing I ken ulan ne ka sngaw kumba ong ka sngaw kumba don parlok ken ma at least long kumba ong pareng sngaw kumba dang don mano pas sngaw thu le ne ba itu ya kata ka jing long morwe jong ka ki badang don hajan jong ka ki ban pentengan ken ya kata ka jing long morwe bad hang ne ru uli ma kumba ong ne bas dang ba udai briu balong morwe ken te anda ba ulai de perlok berkene ke beriu ke balalong marwei ke jing im jongka te usngau yahap ken ba baro argot kini ke bayalong marwei lada ki long perlok kisngau ko maki alut ya ke perthai bro ko wei gen ke ga de kata ken te hang ta kar ba ki dang ye shong te hang ne uli ulong haka sai number phone jong phi mo bangin yo ban ya call ne ban ya karan ke lada pidon kam la ban ya rap iwe ken rei hang ne ka me jong ga ong ba kam don phone namar ba ka sngaw thai ban bat phone te mo ur la shu ngap ta te kumbala shai pan anda haba kila leitre te hang ne yohan ula kali hauli kin ang kumno kata ka jing ya inti jeng phi kata ka jing ya leikai shangka jeng phi te hang ne pat u li ang ba palong kumno galong kumbang ya ka bat parlok prajor gen te hang ne u yohan ul ang mela kali ne am ka man kali mar khmat te uli ang bang sngaw de ranyi tang ba lapan phone number kam don phone ken takadaw long ka e ken te hang ne wut u yohan ula wat kata ka wireless liwat hadu arteli ken ban ai ya kawai ya uli bat kawai pat ya ka mejong gen bakin ya yo ban ya kren personal gen te ka dei kata ken ka plan jeng imat ba uyahan ru ukwa ya kini ki arngon bakin ya poilang haju ma bakin don ka relationship le la ban ong ba ka jing iet ma te anda ba kila yo ya kata ka wireless te kila ya sedang gen ban ya call iwe baru teng gum to ba ki kham sting kam te kila ya mi ken sjrong jong kata ka baranda te hangta kila ya bam er pangan arngon te hara ka wei gisngipan long ba u yohan ula khot iya ka mijong bat iya uli bakin ya di shalang gen harangkat bat ki ki perlok jong yohan tenda apoy kata ka met bagi di sha te kine ki ba kham le standard te kila kren ben gen iya ka mijong ma namar ba kamnang ban riam kamnang ban le make up kamnang ban le e te kumbale maki te harata ka jing ben jing kho jing ki te kala skau le ran gen tenda ba kala skau le ran e hadu kata te hang ne ru uli ula skau si kin moy ka talong ba balai bagi beriu kilong kumne te ki pet bet ya ke ege ba pau shabar te kata ko por ru kolong ba anda ba ka mijong galas ngau long sungsi palat ma ru ta te kala mi kin shabar bat kala ya dam gen te hang ne pod uli ulong haka ndai ban pen sngap than ya ki beriu ma ni le kum no hin mar ba mla ban pen kala ka jing long beriu te kita ki beriu ki badap ka jing serong te ha ba khadu kin poi ya ka jing jan te hang ne kin ka mijong ru kala ong hauli ong ba aingu sha yu blai badang don beriu ku ma phi ki badang sngau thu ikiwei ki badang don kata ka jing iet bar ka jing sngau lem mi ki wei ndrei te kalong ka ba yang ngaru bangan im kumne bangan sha ki ki beriu bakran ben ki ba pen po bat ru barabor kalong ba phi ai men sim yang ka por bang sngau diaw ha bang adu jing kerman long aingu sha yu blai kin bangi kendu bat phi
namar ba ladang adon marwe yam ngasngo kumbangam kwa shu ban mi na yeng le se ala ru ban le no shashnong le penyap no yele de namar ba le ba kar se ba le ru kadap tang tagi jing e de se yeng ru kamai na e wan shene se jaka kamai ru kibri ki bengi kho tengam sngo la shu ban em gen ten rei aingu yuble ba nang don ma phi ba aimen sem yanga te kare kata hi te hangne uli ru long ka ba kaju i mangaru aingu yuble kin namar ba balei ba kumbang iti boble badap lagi jing it ngirungi haban ya it kin iwe te hang ta kala kamen hi kami jong kayo men sim biang ha kapor ba kadu men sim wa ai men sim uli te kum ta kayat bet shakmat ka jing im jong karu te kata ka wei ke sngi pat lei i ba kami jong ka khlem wan tre kin te anda ba ka khlem wan tre te uli ulas ngo khuslai ula perkhat yo ba je e ya ka sak ba dei ba ka briu ka ba shong ga ba im ba sak marwei yo ba ka pang stam la ban modur te haba sakawai ka phone gamdan ma kata ka wireless sukum trikam shabar jang kata ka jaka ka baki adan gen te kata ken ba khuslai te ule shiyeng ru uleng au pisa ule norm snobang te hnrei kan san ka me jang ka phone o ba ka thu o ba kamot ban leit na shashnong gen kum ta karang perkhat ba kan le kum no gen ta daw ka pep tre gen ka haban lum gitar bar kum ta ter te hangta kala ong o pat ba aswa bang le shashnong te kadon kam hinga banga sngo kum bang adon kam ban ya kandu bat phi gen te kata ka ba ka phone ru ka por ka long ba la sting mit ma la ban dei kum ba shpolan khrwe beje te hangta hiru ka ong ba ka kwa ban ya kandu badu te mu ur ong sawan gen bang ya le ta kadukan la sting mit te makaru kala mare bet na ta ka yeng jongka barana ba kile kandu hangne te kile ya shong yadi ya bam khawai gen long kum ba ki celebrate ma te hangne ru uli ula pen ka khendiat ya kata ka sap atren jeng u ba mu unang ban shat unang ban pen khi mat gen te hakata hi ka met ru ude uli ken balet bu ya ka sakata ka tren bakan le shastang bakan le ai pisa shigi ba hieng gen mar balai ban ong phi ba balai ba ka mejong ka hab le shastang kadaw ka long ba ka hab le ai pisa shigi ba hieng sam jong ka kumba ong ba ma men ne ba naru bastang ba kini ki bri ki ban tren nang kondong shasor bakin kamai gen khanang bakin yo on pandap ya ka yeng sam jong ki ba sakawer ko mejong ka ong ba kidon ki ba hieng sam jong ka ki ba pang ba stom ta kadaw ka hab an tre stom gen wala da ka kam ba teru tang ba kamban second namar ba kadon kam ya jakpo bar kumjuru kadon kamban yarap ki ba hieng sam jong ka tengen desa dana preng jong pir ki ba tre stom nanang kondong pi wan shasor ma pi tre stom pi le yele ban yo ban pembiang ka jeng dan kam yang sam jong pi ngadwai nang ne bau blei pen la pi shu bat kan mau bau blei yarap be pi ta jeng tre stom jong pi ma kata ka dei ka banga kwa ban ai min sem ye pi tolong ki ba ya sha ken te hang ne ken bang ye i ru ba mo suki kata ka jing it jong ka me jong bat uli ken kastang ban tulun ski ken hadu ba mau wala lagi tagi pat ba ki bun kata ka pertai ru andre ba maki ki don tang arngot ru kisnga kum ba kalong gawe ken kata ka pertai pi tianda ba ka me jong kalawan na snong te kum ta hang ne ken uli la perkhat ban kelino ya ka ken te makar kala long ready kin ban yo sngo ya ta ka sung ro tang ba ke ga ba comic ni ka long ba kata ka wireless am ka ba ki abat akti jongki ka badai ka jong kata ka company jongki te anna ba ki le kren ka sound ne ka frequency ka transmission mo ka led lang ki we pat ki kita ki wireless kin te anna ba ki le ya kren phang ta ka jing it ba ki ya persial ne ki ya kli we te hang ni pat ba ki le sngo bat ru ki das ngap dgong gen te anna ba uli la kli ha ka mejong te kala tre u te barok ki la ya risabet shau ken parana habau la lej bam hapo jang kata mes te hang ta gi pat ba ki la ki la don ki ba pendam ru ki don ki ba anur ru namar balai bang ma ongi phi menne mo ha bas dang jong ni ka film ba kasara ke itanan yauli ken tang ba kam non ban keren la ne ban ong namar ba balai ke i bau penjan bat ka mejong ken pi bakan penpau hi de kan thai ru kalong ka ba e hi te hang ta ka bisne ken tagra wanda ba kala mi nang ne te kala shu pentak lipstick hang ne ha shintur jong ka mejong ban kumba ong ba ban le bende ya ka kata rukom ba namar ba ka bisni ken ya kata ka jing ya poi jong ka mejong bat u ligen ten rei ka mejong hane kal ong haka ba pai ka ne ka jing sarong jong pa mo kawan ha shwa jong jing jan ba kan mau ba ko ge sngi ba lada pa don kum ka ne ka jing long phanaman bha re ka jing im jong pa ta ka daw ken ha ban perkhat ba te nadu kata ka por hiru wat lada ki jing e ki wan ka jing im jong ka mejong bat u ne uli ma ten re ka jing im jong ki kaya be shakhaman
kia lek kai lang kia enjoy lang ya kata kajing em jongki padahang ne ru li bu ong haka ba ukwa ma man lek kai shak takoy ke jaka kalong gabas ngoton ba ka badai ke island gen te hang ta makar ko ong ba to dalak hamjo pisa ma na kani kajing kamai jongi malada ba hambiang ge ngesem dingin ya lek lang te mo ur menjore kata ten rei ke pat gabas ngosi kalong ba uyahan gen bala yale na ka banta jong kini ki arngot bakin ya poi gen te mo upat haba khadu ulang marwai gen yo perlok syu ban ya di syal ne ban ya bam jing bam lang hata dukan nomor barbor pun sin hi bau ne uli bat ka ma bat ka mejong ki julet no shawe pat ka jaka ken te mu long marwe te kata jing sngau long marwe jing upat ule kum no te udah tho ken da story ken tho story ke balong kum ka novel ma bau kwa ban ring dor ya kata ka love story jong uli bat ka mejong ken te hang ne tradukan ro ong ba sno tanat para ma paralak ba me tho ikanika story kalong ba ngangai scam ba kani kadukan jongar kan mi kerteng gen kata novel ne kata story gen ba kadon bentalang de ukuban gen baru ai mainstream gen yohan kalong ba untho ba kata story gen berkumju ru wala dau tho makana kata story ru re yohan kadon ba kata jing ngolong thele te namar ba lada ule naman ta jong kiwei hi ajing keban yu tang ba mo uru usngau ko maudan kami kata ka paralak dane kata kanong yarap ka jing im jong kanang ba untungan gen tang ba ban pen pawru sngau kum noi re namar ba kita ki bri ki ba ya trailang kim don ki ba ya hap ko mo jing mo jong uken tagrau ke usngau long kham sngau long diaw bar usngau syai marwai ma tang ba ule kum noi pediang ya kataru ten re sipang lo i ba uli bat kame jong ki lawan rakek ban celebrate ya kata sengi kha jong u namar ba hakata ka sengi kha jong u am kalong ba ulak wa hi ban invite ta lana ban khot ya kame jong bar uli tang ba ui ba kila ya kaman palat kila ya long enjoy kata ka jing im jong ki tem kwa un penthut ken ten rei makiru ki de ki parlok ki bas ngothu ya kata ka jing sngolong marwai jong u te kila le ra yu ne ke ba kham he te ban celebrate lang ken ya kata ka sengi kha jong u bar ru hang ne kila ya party tang lai ngot ma bar ru hang ta kila ya enjoy ken kata ka jing im jong ki terin kita ki eki barok ke jingil anti jong gini ki perlok te kapor ka yar bala nang yai te loi iba uliru lami na kata ka jing tre jong na markom ba ong menema ba uli ude tang to briu batrai pad time gin kata ka kam kata ka company te kum takin mantapat ula long kum tau nong hikai shat ken yaki taki briu gin yaki taki khana school la ban ong student jong te keru ka ba ngosi ka long ba kata ka por mo ba uni u Yohan ru ula syabe na ka kam jongu kilawan kita ki briu ki badap da kita ki jing lorni bisni la bande gum tama namar bau Yohan udai briu bana po Japan bawan tre po jong kata company te ki wan ki briu na bade ki try snang ma namar ba imat bale se ki bisni ya kata ka kam go bau tre hang ta te ki kwa pan thep ki briu la jong ti ki be na yu shaka snang la jong la ne ki ong ru ba ula bentres ki company tang bahang ne pat umla bentre namar bakal dan da kawai ka system ne ka rule ka antamai te mo uru ba khadu usngau ngia i ban yatai ne te kum tau la angga biang to utrai ula ban le kat baman te anda haba ula mi na kata ka company te ula phone gen hekti parlok projor jeng baru ula phone hauli dan rei uli pada kata ka por kat ba udang don hi kata ka kam jeng udang hikai ya kata ka shat te patla ban shim mikrofon te haba shim mikrofon te hang ne ubu bet baru klem call back hiru te hadu janmen pan hang ne uyohan pan yo jing yarap nang no te lalej kata kedukan baru ulah syang ngosi ken baru la khat yo to tradukan ba in on jadi ya bam lang baru re to tradukan ruang ba ngau like por mana mar ngadang tre te haba khadu pan ngau yo perlok bano usngau long marwes ngau long thli te haba udan kami kita perlok projar dan ken bayarap yu te ulas ngau kutlat bawat uliru uklem callback ken yu ma kajing syala de ban call ken te haba khadu ba yohan ulas ngau long ba dan perlok projar kini par dan e ki balap nyarap yu te ula susat nyale dak ka baudi ya kita ki pil gen ten rei ke pat ka baja kalong ba yohan uklem yapan pi anda haba uli bat ka mejang ki latip kelas ngosi ken long kumba ki kena hiru ila de na kadau ba kadau jengki kin bakila jikan atau perlok jengki nomor balai ba kamdon syu kata ka connection ane ka kontak nomor ba ur la syabe kam nang ta pi te onda haba ka mejang kelas ngosi te hang ne u liu ang ka manta yu ban ngosi ma nomor ba ngirung ilas ngau baklahi nomor bangim callback im kontak mo yo tau perlok berim
tang bangin lek kumno ngihap ban sulit ban panmam gen ngihap ru ban kala ka bangun te maki ru kila pan krek kan lek pe ya Yohan gen ba uladan mentah pok ka mental hospital gen bapli te anda ba kilawan nang ta te kihap ban ya khlat lok no iwe te hangne pat ka mijong ka perkhat kin long ba kasngosi mo namar ba kihap ban lek laga jong ga jaka namar kumba ong menne ba uli ula yo jing tre shawei maka kadang sabe aju te hakata ka jing ya khlat lok te ka tre ka ta ka jing sngosi ba ka sngamor wei biang gen tagarau kin layu iba syakhamat kata kajing im jangka kalong sya kajing im gabas ngolong marwei kalong tamang gen sngo kumba kalong baik kaju kin kata kajing im jangka amdan paralog amdan parajar amdan ba padrekhi ka amdan ba batre te ban yolong paralog batka kata kin gadau te uliru hadin kumba kata kan benai ulalek pet kin ya kata kaja kasa jong gami jong tang ba hangni ula keli penban hakini ki meirat ong ba kumno mo ba kame jong galami monang ni akhlem pentip ai te makir ki ong hoj kalami kin la kham slam te mo ulas ngau langok kin ba kumno anda ba kalami ru akhlem pentip kin shu te ulas ngau ta kin men sim jong te hadin hiru kumbal ong ba ulaya tre biang hapo jong ta company ka ba usai tre part time menshwa te ulat tre kin hang ni te kata ka jing tre jong uru usngau kumba kamdon kata ka jing lai lu men sim garon ba kata ka jing tamang jing ngolong marwei ka jing bom ngau dan paralog namar ba hakapor badan uyohan bat kami jang long ba sngaw rem gamen sim sngaw kaman udap jing i dap jing sung uyo kata ka jing fu samki ka jing sngaw long lai lai kin gamen sim mo te nrei penban kini parlog jing kata ka ba i kam dan te kawan rak biang ya keju hi jing temang bat kawan long arsya kan ban ya ka ba long menshua kan hangne kin usasung thu long ba hadu kono kin mo kata ka jing dukut nak kata ka jing yadai bat ki parlog bat ki ba i long ba ka kata kan ju takadau haba ulit di syaru ulit marwei uyat ujeng ru long bit marwei te kalong ngatakan baru hoj kini kasara anda bakal i bawa tamang ulat snosi te kayale ban pentengan yu ban penjan yu ma handrei hak bakhadu uni uli pan kapdon kata kajing sngaw long ba usngau shngan ge haba udan bakasara te haba khadu usngau bait bakadon bait kata kajing sngaw marwei ge takadau ba haba ulit di syaru perkhat bait iki balak jemen syalong ba uyadan lang rengkat bat kami jang or Yohan gen dai mentam marwei te hakata he ga sngima atre plak ta jing sngosi anda bola mi habar ulayam sngosi shisha gen bola snothu ba oj kumba ong Yohan u haswa jang gane ngaklem yathu haswa jang kata ma rei mentangan yathu iphi galong ba kai habat kane ken ka sen gen galong ba Yohan lo ong u haswa jang kane ba ka jing ye hakapor bayadan lang galong ba isngau tengan gamen sim isngau kumba ngidap sim isngau kumba ngiyok lut iki barok gen marbalai bang la thelud kin tenrei panban lada ngidu na pat eta kajing it lada syai lada sya kumba syai ben dene kumba ka jia kata kajing tukut na kajing yedai gamon long kumba ka ra lut teh iki barok ki balak dan ru takadau kanang tak jur kin yo brio long ba pen pangnut arsya kin ki ba ula mat teng mensyua te hangne ula yam khthang sisya kin yo ligin te namar jong kan neru long ba kajing susi jenggu te usakan mau ru ban lek pe ya Yohan gin anda haba ula lit pej Yohan te Yohan hakane kapor ula khamsat kam khlaj jing lu mala baru ma kajing im jong uliru hadin habut long ba kala kham kalai namar balai ba ula kham tre islam namar ba kala ya i kapor ma lagi snam te ula kham long he tin hapo jang ta company tagadau uklam phong shu dagi taki jan gumba phong gi nong tre yam dang join thamai te kata kajing ki kerdan jong pan long ba kasara kala kham fel kan yu namar balai ba kala kham sngo ya hap kerdan pasakawer kalong ba ula khambiang kanar ni laban ong pisah kan ten rei uli pat umpatio ya kata nomor balai ba ula iet ya ka mi jong kum ta ka mesim jenggu kadan bet sta kan te kum ba hadin arbanai lai banai e pat uli ula tip ya ka snong jong ga mi jong te ula pha sithi shaka bau kwa ban ya kendu barka te anda ba lo yo ya ta ka jing tip bakala pediang ban ya kendu te mu uru ula thanjin da ka mau floor ban ai gi faka kan te anda ba la po ya snong jong ga mi jong tigile yadi yabam hangne gen te kata jing yadi yabam te hangne ka mi jong kalong uba ka bahabangin ya khlat lok no ken namar ma phir phisa sha jangai te mangaru laka jong galen ti ma sakawe manga ngadap shibun ki jing e ma haying asam ru ki bayapang bastam ki ba ka jing duk ka trei te ka bahabangin nam ya don lang namar bangam kwa ba phin kit langkor lang ya kane ka jingkit janga te hnrei uli pat ang tau ang to nai perkhat than sipang jangata tongin ya ngap na daga jing ruai bar ngin ya syat lang hangne tanda ba kila ya syat lang te kata ka jing iet ka tuit in bat hangne ka
mi jong ga sngo kumba kadon kata ka jingsuk min sem jangka ken haba ki ya shat lang haba ki ya dan lang ti anda haba la mi nang ta te hangne ru uli ulali kiu ha ka bos anda haba ulali kiu ha ka bos te kadon kata ka jing sngo tamang ha kan ka mi jong gen ka sngo tamang sngo marwe long kumba kadon kata ka jing sngo kumnor ha min sem jangka tang ba kan le kumno hin marba kumba ong ne kam kwa ban ma kam kwa ban bor de ya uli ba un ya dan dang ka barkar marba ka sngo long guilty kumba ong gi parang sngo long pop ila de ban ai lang ya ka jing e shki wegin ten rei pen ban hangni uli wan phai biang ten atana ka li bar ulai thu ka ong ba u baru sngo thu ma long ba lada e tengi ha ban yakit ya ba rang lengkor lang gen ya kata ka jing e lade ka jing gesem na de personal ru lade hang no ru tianda ba ul angum ta te hangne kin kami jong la kaman baru kala pdiang ya kata ten rei ke pat ka khubar bas ngasi kalong ba anda ba uli la lai phai gen te ka jaka accident te kumno kitip ri kata ka jing jaka accident kalong ba uyo khubar uyo han gen kumbang ong ba ma uyo han la kham sngo thu briu bat hakani ka por le ula sngo thu briu ba gen ula tip ya kata te hakata ka jing jiaro kami jong kam tip te kumba hadin lai sau banai e pat kala le sha kata ka shinong jong u ayu ka sha kata ka jaka tre jong u liken bat kala ru hakata ka dukan ka baki sha di sha bam jamin shwa ten rei ka yo i ba ukhlam poi ukhlam ban visit na ukhlam ban mi sha kata ka dukan te maka kala sngo si ka ong bet ba se uni briu la ja e la yo briu sha ne te kumta kala phai sha shinong bat ru kala kaman ka jing im jong ka kala long kala sngo biang te baru kala kham ru spa kan ka por ten rei ka jia kumno pan uyahan kumbang ong ipi ma ula thokot she phang ga story jong uli bat ka mi jong te kata ka jing thokot jing u tiki briu kala ya khot kin ban ai jing pentip she phang ta ka story jing u te kata ka kot jing u kumba ong ma bola thok she phang jing ni ki arngot kini ki paro ma ki ba ye te hang ta upun bana ken ya kata ka novel kumno kata ka story ka ya te harin kumba kata ka ne sngi pat ula pha gift syaka mi jong te anda bola pha gift la kani ka kot she ka mi jong Ganda ba kami jong kala pulai ka sungthu ba kadai ka story jong ka bar uli bat hangta hiru ka setip ba ke ga bala jia ya u liken bala jia kata ka accident te anda ba kala tip ya kata marmar kala le sya kata ka shnong ni kata ka nang ba ka ba usa te kala itu direct bet apo jong kata ka orkestra ka ba ki atem ge put ken mar kadan ga jinget ba maka kala ban ya kedu badu te anda la poi hangta ka i u ka kaman gen ten rei hang ne pat thandiat long ba uli ula let ya kamul mala namar ba kala trai kata ka memberi jung u bakala du te haka por baja kata ka jing accident tang ba hang ne pan anda haba ka mi jong kala pet u kala arkhi kala penkhi ya kata ki kiti jong ka suki ka wan gen kata ka jing kan mau u te anda haba la mi nang ne te kila ya lang gen te suki namar ba kala klan ki jing jing perkhat jung u la recover ma kum bang ki parang ula kham kot te ka wan hi suki baru ula kan mau sondon ba kami jong kade ke be jung ugen te hangta ken ke jing im jong kiru klapoi sendon sya kata ke jing sedang thamai ke jing im omdei ke jing kot kan ong phi kade ke jing sedang thamai ya kata ke happiness ya kata ke jing i jong ki ke jing kimen jong ki hadin kita ke jing ya ki bora bunsen ke wan bet ya ta ke jing sedang thamai gen takarang i ba ke jing im jong ki ke sedang thamai baru kalong gomno ba kumbang ong nadu bastang ba uli ukwa malek kai sta ka island te kilaya sya bandai kai lang bora arngot ken kublai shibun ya por jong pi dengan sekendu pan hagi series na ki film ki ban sawan ken so comment ru ma ke ega pio nang ka film long ba ki comment ki babas nga ya pin bet ma po comment bagi ne shout out ru ya kerteng jong pi kublai shibun ublai nang kurku